Nganon manang ba ka Voice of the People Party kami satia House Nem Arajar Arhuy. Ni sen ya ka Voice of the People Party Om tang bansu mi sa surok ya ka ban yale ya ki election bangi kwa banlong MLA bangi kwa banlong MDC bangi kwa banlong MP. Kata kam dai kat hong ka jongi. Kat hong ka jongi ka long banlong kata ka seng ya ka ban ay ya kata ka jing sngan ya kiba saleben banlong kata ka voice of the voiceless banlong kata ka seng kabanay ka jingerman ya ka imlang ka salang banlong ka seng ya ka ban pindo no ya ka jingle silang kmat ka sinsya ka kadar ni seng ya ka voice of the people party banay ka jingerman kata ka day ka voice of the people party hoy haba bipay ya ka voice of the people party komalakren iba bright sa well mabanyang Burung MLA jong kan constituency ke jong pi yong ba ikan tho ya ka voice of the people party bagi kotang hasurok hoy kay ka baka kwa barong Gabho ya kan jingli hafi upai ba hato ka voice of the people party nimman ra ya ka jingla ha ka sensha ka khada hang ni ha ka jala ka jongi wala dang idon ha opposition ya kata pilih ipai ba komno ka sarkar lahap ban bor ya ka kalale guat ya ki kam ki bakala thu ban le da kumwai hindai da ka jindon jo ka voice of the people party kamban se ban le da kumwai pat ngui ya ki kam jo ka sarkar kabala ban ben ya ki khna pule menhagane ka don ka jingpeni aki kot khumor baki officer sarkar ki kren tomet ya ki khna ba pule ya ka DLN ha ki jaka training kom ki nong hikai ki ong ba ki ne ki khna ba pule DLN ki dei tang itu ki khna ki ba kwa ya ka stipend ki ba kwa ya ka scholarship nang da pai ba POE ya ka jing ya khi mentan chong ki nei kai deficit ngaman suang alai kai ha ka deficit college yamai mga bat ipara no hikai ki jongi yala mak sibune ya ka jing e ha ka bi dei bat ka ni ka sarkar jala hangani hamigalaya POE ba ki no hikai ki ki minden dang don uwai khuna samla uba pinya ya ki export hakapan sangan ya kimau udang ya thu yang bakomno bagi tagi bri badan hakabor kira ben ya kiba trai ya ka kam lajong hagi kam export uang badan ngemai pisa kam lo kalong ai ka ba ban panya ya ki kam baruang ba namar bangi trai hok ya ka kam ni sem sitom sibone bat uang rubat gitu kibaran kecing dei ba ka sarkar kilai lui udang uai khana samla menin udang ya thu khana yang abang ya kerenka abi songkai wong ba kan ne ga jing thong kam jo ka sarkar yo i ba ka don ka jing le sinyang khmat wong na ba ruang ba ka don ka wei ka long yek ha ka wei ka sinong ha ka ta ka long yin ki yo kam sangut si sen yo kam na ka jo ka yin bai ba kini kam dei ke jing keren ke jonga kini ke jing wan ut wan nam jong ki pai ba ha kitendong score ki jongi nakata kum ka voice of the people party ka ba kit khia nakabenta ka jing e jong ki baduk nakabenta ka jing e jong ki baret nakabenta ka jing e jong ki tu ki bomdon ka jing dei bat ki badan ha ka bor yemban se yak ban mi sekman yak ban pensai ya kaban ya khot ya were phi ya kabangin ya le bersha yakine ki kam chong ka jingdum